wana gani ko por ki pararun khot baro jonga balang Presbyterian Mauro bat ki pararun khot ki bani ki bai pat ki balak bantuan rengkat lembat ni pediang sobha ki baro syagani ke jing syakri ke jungi ya ublai ni pediang sobharu yakini ki bangidang sudap pediang riu khot ha kane kamit balang ka baladep ni pediang sobha pi syaga jing selok jungi riu khot atu blem kur khui pi aba pi shimbata ka sin ke banengkong nagami ke jong trai ni pediang sobha ki para bengai ki bani ki bai pat ki balang ki bajudan rengkat bat ngi nakapor skapor bat ki bawan nakabenta ka jingpen baptis menem step jong ki bahyeng bahasemro ni pediang epi kumjo ublei ton kurku yangi ini pendam ka jing duai au blei buk pau jongi bahabeneng giwan ban mani ban syakri me bat ban pendon buram ka kerteng ka bakhoi ke jong me giwan ka ni sngi ban yo snoi ka htien ka ba em ka jong me bat ban yo roi ka jing besana ka me ka bakentang ka jong me kurku ko trai kan rat ye kinong shimbata ha ka ni ka jing seng ya pastor bat di kita men besan ki badon ni ka benta ka bakentang khoi ban besar ya ki para ru dekat na kami ke bakentang ke jong me penlongingi ki bebet ki bebiang ko trai habangi pendap ya kani ke jing syakri ke bakentang khoi akhmat jong me kerkuru ya ki para ru dekat ki bede ban shim benta na kami ke bakentang ke jong me ngi aingo ba me sngo ki jing duai ki jongi ya kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ru aga kerteng ke jong trai bat unong penem jongi Jesus Christ amen ngini syakri ublei de kabangi arwai lang ke jing ruai ke bashi spa kendai pau para dien ke ni ke jing ruai nga kerpa dia wei ni kita men besan jongi temen besan Dr. Light Parlang kaji bain sngau haban yalamingi aga jing pule na kahtien ke jong blei bat aga jing duai nga sngau kahtien bakhot yanga atrai ban khe ban yo jing sat kasna bakor bami na kalbari ke jing ruai ke bashi spa kendai pau
Joshua bangin net lang akmat ublay ha kajing duway ngan puli kattu kan itli kita khat na kaktin ka ba im ka jong ublay ka bangila ban syam na ki ar tuli ki benta ka baning kong kalau na ka gospel ka jong Yohanes kalenong ka ban riu ka dekat sau pu pra hadu san puwe nang ta san pulai hadu san pu pra bat ka benta ka ba ar kalong na ka shiti ka baning kong Paul apostle shikinong Korin kalenong ka bakhat we ki dekat ar punyo hadu lai pu ar tunginya sengap ia ke ketin ke jong blay uji su ong nga ngalong ukpu jong ke jing im ki pa jong pi kleba mi kata kamana ha ke ri klau bat kilayap no uni ulong utau ukpu ubawan hiar na beneng ba unuru unyo bam na u bat unom yap no ken ngangalong tau pu ubapen im ubalawan hiar nabdeng lada unuru unyo bam na uni ukpu unyo im bam jukut tau pu de ya ubangan ai ulong kadok jonga yakaba ngan ai na kabenta kajing im jong kaperthei namar katau jisu le thu haki sisa ngong dem da phi bam ya ka do jong u khun ubriu bat phi di ya ka snam jong u phim don ke jing im haladi unu ru uba bam ya ka do jonga bat uba di ya ka snam jonga u don ke jing im bam jukut bat ngangan pen mi pat yu u ha ka sngi ke bakhat do na ba ka do jonga ka long da shisha ka jing bam bat ka snam jonga ka long da shisha ka jing di jar ubabam ya ka do jonga bat badi ya ka snam jonga u yaisa bat nga ha u kumba ukpa uba im ulap ha ya nga ngaru nga im dau tau pa kumta ubabam ya nga unyo im ken danga uni ulong tau pu ubalawan hiar nabdeng om kumba ki pa jong pi kliabam bat kliap no jar ubabam uni ukpu unyo im bam jukut nabakumta unuru ubabam uni ukpu lane di yagani ka khuri utrai klem buram ken unlong ubarem naka jong ka met bat ka snam utrai ndrito ai bo ubriu ungiet yalade te anda kamta to ai bo un bam na utau pu bat bo undi na kata ke khuri namar uta ubabam bod bodi ubam bad udi ke jing penrem yaladi lada da bishar baha ya kata ke met utrai namar kani bon kilong ki bapang sengem bad ki bapang krau pedeng jong pi bad si bon ru ki yo thia no ndrei lada nyila bishar baha yaladi on dala bisharingi kumni hendrei habala bisharingi las nengi do trai nang ba on penremingi bat kaperthei ublei unkur khu ya ga bapuli bat bashaskor ya ga ktin ka bakhu ki jinghu tongin ya lai akhmat ublei haki jing duai ublei ubok pa jogi ubah beneng nyai ngu oi me atrai kan rat ban melasya ngau bahayangi bangin wan ban rung ka ni ka ying ka bakhuj ka bakentang ke jome nyai ngu ya me atrai kan rat ya ka jing don ringkat ke jome ba ke jing em ke jengi agak bela meleri melaker melada melasumari ban melapela yangi atrai kat ni banginya don ka ni ka ying ka bakhuj ke jome trai jisu kan ran
me melong ublei ubadap da kejingin melong ublei ubadap da jingis nei bat kum ka balang atrai kerat dengan kesngi ke bakrau bat bekentang ke jome atrai kerat ni don ablei kerat ya keni kenyam kerukam ke bengidip pendem ke sakramen jong kejing kawai utrai Trai Jisu kenra tuis nei bamen don ringkat bat ngim ka balang ablei keran nadu ka basdang hadu pakawai no kani ka jing seng ke jongi trai kenrat kemia kani ka sngi atrai keran mala ailat yengi atrai kerat bangin wan bangin don bentan ka me ka bakut bat ka bekentang ka jong to ya rap yengi atrai kerat iwei pa iwei bangin ngau tu atrai kerat ya ka jing it ba ka jong me te trai Jisu kerat hakaba me ablei kerat melawan chikan ka perthai ban syayap nam ta ki pop ka jongi ba me haban kiu atrai kerat halor ka ding na atrai kerat ban sai khoi phar atrai kerat ye ki pop ka jongi me yo i yengi te trai kerat apdeng ki jing throt ki jing duna ki jongi me yo i te trai kerat ye ki dot nut ki bat ngit ki jongi ye ki jing mot ki jing perkhan per ki men sim ki jongi me yo i ru te trai Jisu kerat ye ki pop ki jongi to sai khut ye ngi atrai Jisu kerat da ka snam ka bakhut per ko dor ka jome te trai Jisu kerat o ablei kerat ha pi wan ka ying ka jome ka ni ka sngi atrai kerat ban don benta atrai kerat na ka mit ka bakhut ka bakentang ka jome ya rap yang i ablei kerat iwei pa iwei atrai kerat i blok dekat jaga balang reu dekat jaga balang ablei kerat o bangin yet yala di ngin pai din bangin pet yala di kembangin long atrai kerat o bangin wan khmat jome ngin duai ablei kerat ngin pan mam ablei kerat i kijing thlot kijing duna ki pap kijing tingit kijing i baro atrai kerat bangin long ki babin atrai kerat ban long ki khun ki jome ban long ki babin atrai kerat ban don bentan kan ka mit ke bakut ban bekentang ke jome ya rap yang i ablei kerat ap deng kijing thlot kijing i baro atrai Jisu kerat ni em te trai kerat kin ki por atrai kerat o atrai kerat kan ka perthai ka badap te kijing sneu ba kijing thala ki babon rukam te trai Jisu kerat o ablei kerat aman ki sin jam kijing em kijing i atrai kerat ni ai or ni ai hap ablei kerat ni don kam ya kijing kersan bor ke jome ablei kerat o atrai kerat ni da duai kerpang atrai kerat bendis nei wei pa wei reut khot na du ki me ki pa ablei kerat kijing ai lenti kijing ya kendu kijing syam kijing ki ablei kerat to is nei atrai kerat to don ringkat bat ki atrai kan ai bikin i ban syakri ya me da ka donut kijing ki barok te trai kerat o ablei kerat to is nei ba mendon ringkat bat ki to ki me ki pa ablei kerat ki bla jengai no na meru te trai Jisu kerat ki bam la chu banyalam la kejong ka ying te trai Jisu kerat to lek chukum kita atrai kerat tu khot ablei kerat to penwan pat iki atrai kerat ka sem ke jome te trai Jisu kerat is nei ru atrai kerat mendon ringkat kerpang bagi khon samla kejong ka balang ablei kerat ya ya ban em ban ya atrai kan ki sngi ki besne atrai kerat agi bijing sne ki don ki lok ti ki jongi atrai kerat o ablei kerat ki bapen suai no i kijing em ki jongi agi jing kwa ki ba bon rukam juga ni ka perthai atrai kerat ki ba ya lam ngi atrai kerat ki jing sne ki ba harukam de trai Jisu kerat ni da duai ni da kerpatu ri to ker to datu sumari ki khon samla ki jongi atrai kerat o ablei kerat si bon ki te trai Jisu kerat ki la jano te trai kerat na ka ying ka bakut bat bakentang ka jome te trai Jisu kerat to leh cukum tu kita atrai kerat tu kren tu kata tu pinsngau ki atrai kerat baginda ngau i kejing it ke jome te trai kerat bam don ge ke ni ka perthai ka balaban ai ka jing suk ka jing hon ka men sim dei dang da ka snam nang ba ka snam ka jome te trai Jisu kerat to ya rap ya ki ablei kerat ki liang baro ki jing em ki jong ki ba mal ka sngi trai Jisu kerat tu na me noro kerpang atrai kerat ki rup khot ki jong ka balang ki bala bam don ben poy ka ni ka por ka ni ka jaka atrai kerat namar ka jing nyon ba jing sitam ki met ki jong ki atrai kerat to is dei atrai kerat to nyano harap lei kerat
Kejing pang kejing sitam kejing ki barok tetrai Jesus Christ ai bagi kecil kejing jam senam kejong mi atra kerak kinda pen ya iki ap lengran tu ya rap iki atra kerak kejaka bagi nunu ki don atra kerak nyok snow ya kesuruh mensim ujong mi ban kren ki atra keran o ap lengran iwan kemniru akan dikapor bandam banduai kerpang atra keran am tau syakri ujong mi atra keran o badon ka benta atra keran pan pendap ya kan yam kom to pensum pensle you do mensim ujong me atrai keran ola ban pendap ya ka ap le keran katung kejing Yalam gumensim ujang mi atrak don rengkat kerpang ebad u ablik rat uban sami ke tin ke im ke jome hapdeng upait lang jong ka balang hi barok ke we atrak rat to isne atrak rat nyai don rengkat nyai kersan bor ka balang hi barok ke we atrak rat kejing nyai lenti ke jong ka ablik rat ye barok ki baban pendap atrai ji sukarat kan long ta ka burom ke jome atrak rat tu ya rap yengi atrak rat na begin mi na ga yeng bakut bakentang kejong me ba ukpu bagas nama trakara begin don benta atrakarat kinda thau thama ye kejing im kejingi atrakarat o bangin yat yin im atrakarat ban pensngau ha ye ka kerteng ka bakut ye kejong me ba ban le ka mon kejong me ngau atrakarat jing khat kerpat kejingi to ma no atrakarat kim lak kilat ki rengkang ki pop ki macam kejing kejingi nama jomeng ipan ki ni baro kerteng try bu nong penim jungi Jesus Christ menta do ala kerta hiru amen ngi pen pa ko jing songo ye itemen mesan Dr. Lat Parlang Kaji iblai laming ye kejing pule na htien jong ble be kejing duai ble nang ker khu ye phi bat kejing shakri kejong phi ye ka kam kejong o ngin betengi ke jing shakri jongi yo blai ngin ruai ke jing ruai ke bakhandai phun rio adin ke jing ruai ngin si asngoi ko khubor na ka tien ke jong blai om don na ka perthai baro kadu jisu bangan yaro don hau ka spa kham kordor ya ka spa boneng bahalor ke jing ruai ke bakhandai phun rio
Ki teman besan bayi jongi ki dekat komiti balang ki para riu dekat baro naka balang Presbyterian Mauro ban ki bayi pat ki balang ki balak bandon rengkat ban ngi ke kapor ngai ku blaya pi sasisi naka kerteng ke bakordor tam ke jong utrai ban unong pen em jongi u Jesus Christ ban namar ba ngi pen I ya ke ni ke GSM ke jongi ban ngi pen sngoru link ba ke YouTube channel jong ke balang kum tangi ai ku blaya piru ki ba kmi bat ki bayo sngo ia kini ke khubor bat ki baydon bentalang bat kini ke GSM ke jongi ka khubor kini ke por ka long shapang u Judas u de ya Jisu hak per Getsemani u Judas u de ya Jisu hak per Getsemani hagani ke snem arajar arpulai ki sautli ki khubor sakramen ki long shapang ki jingja hak per Getsemani hau benai march ngila yo sngo shapang ka jingele u Jisu ak per Getsemani hau June ki senran ki yo thia ak per Getsemani hau December ngin si yo sngo u Jisu duai nagabenta ki senran ak per Getsemani mentapan u Judas u de yo Jisu ak per Getsemani ka nongrim nagaktin u blay ka long Matthias lenong bar pun riu ki dekat saupunyo hadu sanpo Matthias arpun riu saupunyo do sanpo badru kalenong bar punyo ki dekat lai hadu pra arpunyo lai hadu pra habau dang krenru hakmi u Judas uba wei neki khat arngut ulawan bat upaj ba babun lembat u bat ki wajlam bat ki ding do ru naki rangba lengdo bat naki temen besan jong upaj ba utati ubaladino ya ulala ai kadak haki udaong ya ubangan do uta long mau to pin kem ya te kumni ru habaula wan hau Jisu udaong kublei ko kenrat badula do ya u Jisu te ulaong hau kolok mewan ye ai hakata kilawan kila bo ialah kikti hau Jisu bat kila kem ya o arpunyo lenong ki dekat lai do pra men bakum ta u Judas ubaladino ya o habau la yu I bakila penrem ya o ula kala ka bomut bat ula walampat ya kita ki laipau kisbai hagi rangba lengdo bat hagi temen besan udaong ngalale pop habangaladino ya kasnam baluilui kite kilaong kata kadai ayu yangi kmi hi mameken habaula bread no ti ya kita kisbai haka yeng ublai ulalet no bat ulalet sdin ya lade haba kita kirang ba lengdo ti kila shim ya kita kisbai kilaong omdei ban bo yaki haka jaka jinken show bakentang nabaka long kador kasnam Henry haba kila sela kila thiet daki ya ka lengkha unong thau kiu ya ka ban long ka jakatep ya ki nong wei nabakumta lajukot ya kata ka lengkha ka snam hadu ka nigasngi u Judas ude ya Jisu akper Getsemani ka kerteng Judas lani Juda kalau ka kerteng ka badon burom haka history jongki Jew ujuda ulong uwei neki khun ki jong u Jacob bat ujuda ula kelalong ukpa jong ki khatar ki jaj Israel usim dibit ula hiar pateng na ujuda bat wat ujisu hiru ujisu udai naga jaj Juda ha kata katma jinglat lut jong ki Jew katma persya ya ki Greek ki bawan ban tombor bat ban senshar kabalaja kasnem shispa andrufusau shuau kres layalam da ubriu ubakerteng u Judas Makabis
Namar kata ngisotho baka kerteng Judas kalong ke kerteng ke ba don burom ha kitu gipor om kumbaka long benta. Judas ha ke ketien Greek kalong Judas ngabut banong kalong Juda ha ka tenrai Hebrew. Hebrew kila banong Yehuda lani Juda ha balapan kelas ka ketien Greek kalong Judas. Henry Juda ba Judas kamu dihi kejo. Uway ni gishipara jong Jisu ula kerteng u Judas lani la jukadru yo u Jud. Nang tau don sa uway pat u senran u ba kerteng u Judas. U Judas u kun jong Jacob ya u balasin kerteng u Thadayos. Namar kata ki don shibun ki Judas haka testament kebarim bat kebat mairu lani ki Juda. Namar kata ban peniap her yau neu Judas ubaladino yau Jisu bat ki wei pat ki Judas ka testament bat mai ka khot yau Judas Iskariot ukhon jong u Simon ude ukhon jong u Simon baru dei na kasnong Keriot haka banengkong u Judas ude udkhot ubalashania uba layo eka kam treasurer jong kita ki apostol jong Jesus Christ. Baru Jisu lapha yo lembat ki wei pat ki apostol ha ka jinglet mission ke badengkong Matius lenong ke basipau. Baru Jisu ula kublai ki apostol namar ki lalong ki ba job ha ka mission jong ki kentup ya u Judas la ayo u ya ka jing kublai. Kumno mo bau ni ubriu ubatibet ubala ubade treasurer jong ka kenhun jong Jisu ula bandino ya utrai jongi u Jisu Christ u Judas ula yo i ya ki kamba ki ba crowd jong Jisu ki kamba halor kamariang ki kamba joga jing penkia ula yo sngowi ki jingi kai ki ba kensai bat ki ba nella ki jong Jisu ula yo i ya ka jing em ka ba khot ka ba telem ka ba khlem jing tho bria jong Jisu ulai alap aga kerteng jong Jisu ulale ki kambaru aga kerteng ke jong Jisu nreu neu Judas uladino yeu Jisu nakabenta laipo kisbai rupa kaji thu khana shapang Judas ka peniyangi ya ka bor ban pensneu jong kapisa kumno kapisa kapan matla ingi ya ke ai ka ba kordor tam ha kani ka perthai kham koridor laipo kisbai rupa bani ka snam balui bat ke jingem ka bakhot ke jong Jisu hau yonis khat arlenong ki khot saudo nriu habaka mari kala pensle jing ubi eu Jisu u Judas ula penpau persha ula object ula ong balai ba perlut ya kanika jing ubi hadukat ni banda dia ka la yo laispa denari la yo laispa suka ban yo ban ai sheki baduk baru yo ne saga gospel jong u kentho kumne u Judas ukren kumne om namarba u perkhat lemi gi baduk Henry namarba ulong u treasurer jong kane ka kenhon bat uju klok pisa nakapla kabakilum yegi jing ai badi gi jing yo ki jongki namar kata ka pau syai kedar bau Judas udai ba et pisa u Judas udai ba bet sebai u kham et ya ka pisa bani ka bau et yeu Jisu kani ka de ban pen perkhat engi syapang ga jinga dei ga jongi bat ka pisa hatu ngilong hok na em syapang ki kam pisa ne ngilong syukur hatu ngi sensyar mangi ya ka pisa ne ka pisa ka sensyar ya ka jing em ga jongi bat ba ngimhon satya ya ke ai gabau bleu la ayengi namar kata kajing ra kajing kwa spa kalong ka wei ni gidaw balai ba Judas ulet syaki nong yalam niam jagi ju badula terwa ban yarap eki ban kem yo Jisu ki temen besan bat ki rangba lengdo jong ki ju kila pediang e kajing terwa jong Judas namaru Jisu long nong yalam pat ba ki kwa ban kem yo ki kwa ban penyap yo henry kim nuot ban kem pat ba namar bau pat bau yo Jisu bat ki tieng ba yo ja kajing ki wen hapadeng pat ba
Namar kata kile penbet bau Judas un ayaki yau Jisu haka bajarjar haka por menmet. Baru Judas sula penbet ru ya kadak kabaun penitu manu udah tahu Jisu. Namar kia bon kisenran haka tak per Getsemani yo kumkem yu bamdai uang yau tahu bangangado yau ta pinkem. Kajing do kalau kadak joga jing buram yau rabi. Henry Judas ula penkela ya gani kadak kajing buram syakadak jong kajing syukur. Bat ngilatip mentah kum kajing do Judas lani kata ka Judas kes. Marsen do u Judas yau Jisu ki pulit naga temple kila kem yau ki nong yalam niam juki ju kila penyat yau Jisu lingba santeli ki jing syak bishar hakashimit mudur mapi sansien ban bishar yau beriau hakashimit nengkong akhmat u Anas u rangba u lingdo hadian kata akhmat u Kaifas u rangba lingdo hadian kata akhmat u Pilat hadian kata akhmat u Herod bat sasisien akhmat jong Pilat mdon kanu kanuru ka yeng syari hagani ka pertai ka baju syong bishar ka por menmet henreu Jisu te sansin hagashimit kila bishari o bat kini kinong yalam niam jugi ju kila keno kila ujor hakmat jong Pilat bau niu Jisu udeu bayele persai ke himarum bau kam yalade bau deus em jugi ju kiong ngimdan em na lor kaisar bat kila penbor ya u Pilat ulat jong ke himarum bau hukum ban sanar penayu Jisu. Badai namar kata bala sanar penayu Jisu haka Good Friday ke benengkong haka por kendai beje step ulas dien hang tu hendru kenta pada ulah khlat haka por lai beje janmit amdai tang ka jing rha pisa amdai tang ka jing lalot pisa kadon ru kadau ka baar ong ki start Bible balai bau Judas uladi no yu Jisu bat kata kalong ka jing bishni pihon ki start Bible ki ong ba u Judas ula bishni ba umdan ha kata ka jilli ka ba jan yau Jisu kata ka inner circle ka jong Jisu u Petrus u Jacob baru Yohanes kidan ha kata ka jilli ka ba jando yau Jisu ka kerteng jong Judas kalong Judas Iskariot ka bamut udai na ka snong Keriot ka badon ha ka benta ka ba syathi jongka no jongka snong Juda ngamut panong jongka Juda jongka tu kathan Juda namar kata daitang mo unong Judea hapadeng kini ki khat armut ki senran bonaki ki de ginong Galilea kajudon ka jia khat kajudon ka jia pen ibor pen ijing start hapadeng ginong Judea bat kinong Galilea kinong Judea kinyo yalade bagi de ginong sor kinyo yalade bagi kam start ki kam tip maki bat kinyo ikinong Galilea bagi dai ki bakham duna kinong syatei kinong kendong dia nak kata gadau ukeli u Judas balai ba kini kinong Galilea kiajan baru Jisu ngapat ngamiajan ki start Bible ki ong gadon gadau ka balai ba u Judas uladino yau Jisu bat kadau kalong baulas ngau bau Jisu umwan banseng yake hima hakani ka pertai kum kiwai pat kis em kinong sanshar ki start Bible ki ong ba u Judas su khmi lenti bau Jisu unlong u Mesaya jong ga jingelet ma ba u Mesaya jong ga sanshar khadar u Mesaya jong ga jingelet ma u military Mesaya ba u Mesaya jong ga sanshar khadar u political Mesaya namar kata u Judas sngu tenat habau Jisu ula kentat ban long ban penpong pan singet ya kumus em jengki jiu ha kani ka perthai piken mau hadin ke jing besai ki san hajar mut bun ki briu kira kwa hang tu hi ban penpong em no ban pen gentang em no ya Jisu us em ha kani ka perthai us em jengki jiu Yohanes henriu lenong ki dekat khat sau khat san henriu Jisu ula kentat ya kata ula pensange kita ki bomut bantung sim ban penpong pansnya dia ula keren penban ya ka jing sha tom ka jong ya ka jing yap ka jong halor ka ding na kalbari namar kata
ngipuli Yohanes henriu lendong ke dekat rupun riu nadu kata kapor bo negi senran jong Jisu kila paidin no bat kim tre shu ban bod ya o Judas ulong wei na pading kita ubas ngau tho ba ngam kwa shu ban bod yu Jisu katkum kanika jing batai jong ki start Bible Judas ula bitar menbau Jisu ula kentat ban longus im hagani ka perthai jong ki Jew habaulah kentat ia kataka pansniat kabala terwaya o bat ki ong bau Judas lese udah khot jong kataka kenhon ki zilats ki long ka kenhon jong ki leno bat ka kenhon jong ki kai klau ki bakwa ban yele thma bat ki himarom ban beno ki sipai rom nang ta na Israel bat ban yo ban seng pat ka hima jong ki Jew hagas pas nem ka banengkong kidan shibun ki ba kamela di bagi degi Mesaya bat ki briur ki khmi lenti bandan manu ba pelat yaki naga jingsen shar choga hima rom menshwa la senshar Babylon hadin kata la senshar ka hima Persia hadin kata la senshar ki Greek mentasa ki sipai rom ki ong la biang kato ngi kwa noi ka jing lai lot bat Judas ukmi lenti bau Jisun penankam ya ki kamba ki bakrau ki jong u ya ka bor ki bakrau jong u ban beno ki sipai rom bat ban yo ban seng ya ki hima jogi Jew namar kata habau Jisu sedang ban keren syapang ke jing sha shitom bat ka jing yap halor ka ding na Judas ula persang ban penkedat no yu Jisu naga mission joga jing sha shitom jong u syaka mission joga jing sen sha ra ka ni ka perthai upersang ban penjingai no ya o nagading na upersang ban yalam ya o syaka khets im hagani ka perthai aku Judas bali mem jus ngap mo ye gijingkran jo Jisu na ka testament ka barim bun sinte u Jisu la kren syapang u Mesaya uban sha shitom bad u Mesaya uban yap yapli henre u Judas umla ban yu i palat na ka baulat mo kadon ke jingong ngila ban yo i tang ye kata kabala don lupa hagado no jongi ngila ban yo i tang ye kata kabala don lupa kado no jongi une u Judas u yo i tang ye ka buram perthai u yo i tang ye ka khets im perthai umla ban yo i palat nangta umla ban yo i bau Jisu wan ko munong penem jong ka perthai barokawai namar kata ong ki start Bible kajing dino kajong Judas yu Jisu kalong kajing thmu jong o ban penpoi yu Jisu haka khimkhat haka sau kasian ba umdon la da kumwai pat ban ya daya lade daga ba pendon kam ya ki bor ki jong o bat haka ba wan ban yele persha un sa job thiau ya ki nong senshar haka to por haka jing shisha u Jisu shim thmu ba u Jisu yap ngitip ya kata naga Bible hi Matius arpunyau lenong ka dekat ka balai ka ba ong kum ni ngal apule menne men ba kumta Judas baladino yo u habol yo i bakila penrem yo u ula kala ka bomut bat ula walampat ya kita gilai pau kisbai hakirang ba lengdo bari kita men basan usumut ban kem yo Jisu ban bishar yo u ban set bendi yo u umut bau Jisu un saya daya ladi bat baun pelat ya ladi naga jingyap henrein dau yu i bau Jisu umtre ban yele persha umtre ban penar kami ka bor ga jong u bat ban sanar pna yu u Judas ula skau kendo u Judas ula kwa ba an aino ya kata ka pisa bat ban khaliap no ya kata ka jingdi ka jong u ula le chigirang ba nong yalam jogi Jew ula ong shim no ka ni ka pisa namar ngaladi ya ka snam ka balui-lui ki gil ong kata ka ide yu bat ngi kata ka di ka kam jong me namar kata Judas habakim tre ban pediang ya ka pisa hakapor bau mi nang tana ka temple ula bread ya ka pisa Hamadan ula bread lai pau kisbai rupa Hamadan uang shim no mapi ngam kwa bandon dia dei bat ka ni ka pisa kita kirang ba lengdo habakila shim kata ka pisa ki ong nginle kumno ka ni ka pisa nginumla asatya banbu e kani ka plajing aingo namar ka de ka pisa snam ka pisa kabala thiet ya ka jingem jong ubreu
Namar kata daga tu kepisa kilit tiap noi ka wei ka lengka ha ka bakin tep ya ki nong wei nong ar ki bawan yap ha Jerusalem balatip ya kata ka jakatep kom ka akel dama ka bamut ka lengka ka snam baru niu Judas ngipuli kumno ba hadin bulami na ka temple ulalet ban sdien phasi ala de ban shimela ka jong jing im baredin kat tu kat ni uhab na lording bat uhab pamadan bat lapra kata ka met ke jong u kat tu syapang ka jing im bat ka jing yam u Judas lingkot mentah ka ni ka por nga kwa ban kedau sauteli ki na ka jing im ka jong u Judas wei kipop ki barit ki lam shakipop ki bahe bat kipop ki bahe ki lam shakipop ki bahe shikat dei kipop ki barit ki long ka jing ple lenti ya kipop ki ba kham he hadu kipop ki ba kraw bat ka jing dino ka jo Judas yu Jisu kam shim jia kendet kensan kala jia menba u Judas ulas sedang bantu ya ki suka na ka pelapisa jong ka kenhon ka jo Jisu kala sedang menba ula ikwa ia kata ka peniang pensle ka baka mari kala pensle yu Jisu lada dino balada ai ka pelapisa umut ban shim yala de nau tau saipan jong ka kenhon jong ginong bodu Jisu hakabakut ula poi bandi yu Jisu naga benta laipo kisbai rupa kani ka ju kala banja yanuru ninum penrem tang yu Juda ladangi jiet ya ga lenti jong ka pop hakabakut kan poi bangin dino wat yu Jisu ru u Juda superkat ba u de ma u yu Jisu naga benta laipo kisbai rupa repitip nem dagito ki laipo kisbai rupa u Juda sula dino yala ka jong ka mensim syaka jing penjat hakui kaliang iong ula dino yu Jisu maula yo laipo kisbai rupa Rengila ruban ong dagito gi laipo kisbai rupa u Judas ula de la ka jong ka mensim ka jong u baru la poi syaka jingjat kabaar u Jisu de nong penim jong ka perthai de u nong pen ki win ya ka sensyar khadar u Jisu de nong penim jong ka perthai de nong pen ki win ya ka sensyar khadar lani utau political revolutionary ka Bible ka hikai syai kedar bau Jisu long nong penim jongi baru try jongi de unong pen ki win ya ka sensyar khadar kumba don ki briu ki hikai ha ki nigisngi don ki ba ong bad yai ong baka balang ga de ban let syaka imlang salang baka balang ga de ban tur wat syaka sensyar khadar ngimdei ban snapjar ngimdei ban sakut pangiki saukun ro jong ka yeng mani henrengi dei ban penki ban penkela ya ke imlang salang ki pararu dukhat ki badona gani kapor pat ki bayo sngoru hangte ha ka YouTube channel jong ka balang ngayala de na persajur hot ka jingai kristan kala ban lam sya ka jingkala ha ka imlang salang bada ka sensyar khadar bad bun ki ki babha gani ka perthai kilawan na ka niam kristan na ka jingai ka jongi ha ba ki biru ki let sya ka perthai ban pen bahaya ka henry kani kamdei ka kamram ka baningkong jong ka balang mangingilong kinong syarai ki pastor bagi teman besan haga jing so thu jonga ka kamram ka banengkong ka jongi kalong ban syarai ya ki langbrot jong trai ban pendap ya ki kam jonga balang ya ka jing hikai ya ka jing yalap ya ka jing selok lang ya ka jing syakri ya ublai mangi kinong syarai ngi don ka ni ka kamram nengkong na ka benta ka balang na ka benta kata ka social activism bat ka political activism na ka benta ka jingpen ki ya ka imlang salang bat ka sensyar khadar kidon kiwei pat kiban le ekane ban ngiburam ya ka benta jong kiba tre ya ka sensyar khadar bat ya ka imlang salang mereka kamram jongi kum ka balang bat kum kinong syarai kalong nengkong ban pet ban kmi ya ka jingyat chaprang jong ka balang ngaken mau ki jingkeli ya ka jingkeli jong i pastor temen jong i Reverend G.R. Sangkli hagasnem arajar khatsan arajar khatnriu la penkhamti yang aban pastor juga balang mauro arajar khatsan ngadang wan syuti na kajaka batray mensyua bat nga syongha kanika hagini giben rengkat bari pastor G.R. Sangkli bat i ong kumni kebenengkong
Ngasngo pinsawan long pastor jangi po balang mauro hoy pastor kalong kumta ibu yang akawai ke jingkeli kini kiwe kita men besan ngilai kendo shwa ki dekot komiti balang kilabu shibun ke jingkeli ngala jubab lot ke jingkeli jing pastor sangkeli ngakan madu menta iong pinum syukur ya ka balang mauro kata di ke jingkeli jongki pinum syukur ya ka balang mauro hakata kapor nga perkhat imat ikeli pastor temen yo nga kelaktian no ne yo nga muan balong pastor juga balang mauro ngalong pastor ngalay kut ngalay kren bat ki nong sarai ngan sawan balong pastor irhe nga hakata kapor mentang anda perkhat ya ki jingkeli jong pastor temen ki bekya tawaduk kata pinum syukur ya ka balang mauro kabumut pindalawan ban syakri hang niru hinum syukur dah ka bapi kedat syakiwe pat kikam ki bamlong ka benta jong pi kumu pastor pin syakri haga ba pin trei hok ia gani ka kam ka baga sinot kan syane api bat ki jingkeli jong pastor temen kan ne hanga aduk menta bat syae nga ban keli piru ki para redukhat hinum syukur ya ka balang mauro lani ki bana ki pat ki balang hinum syukur ya ka balang haka ba pipi don pinum syukur ya kanika mi ke jong trai kabapila kular ban shim benta na ukpu bat naga khuri kum gadak jong ka met ke jong kris bat ka snam ke jong kris habangila kular ban rong rudukhat bat ban bu diu jisu pinum syukur ya kata kabapila klei hakmat jong blei yangi kum kinong syarai jong ka balang ru ngila kular hakmat ke sinot ngila kular hakmat ke presbiteri ngila kular kam tamay akhmat jawblay bangin syakri ya kani kam kabala ay yangi ujuda sude briu bala kular ban bod yu jisu henreu bala syukor no ya kata ka kular ke jong o ngiru ngila kular bon kiai kmi banginum syukor ya kita ki jingkular kabalai ke jihikai ngimdei ban penleno ai laga jong ke jingim ujudas ula penleno ai ia ke jingim ke bakordor jong u tang naga benta laipau kisbai rupa naga benta ka jingki sensyar khadar ka bamdei ka jingtmu ke jong blai ka basosi kalong bau judas ula du omtang ia ke jingim haga pertai henre ula du ru ya ka bamjukut haba ki briu ki kentat eu jisu kumundong penem ki kentat ru ia ke jingim bamjukut ki kentat ru ia ka jingsuk bamjukut para rudukhat para bangit bait ke jingim kalong ko koridor hadu kata-kata wat penleno ya gani ke jingim naga benta laipau kisbai rupa henre IT yala de pen scam yala de haga jinget how try jisu wat penleno wat penserwa yala ka jong ke jingim habai kreni kani kadon ko ke jingkeli ke bagi briu ki jukeli syapang ujudas ngan keli arsin ladau jisu latib bau judas unde ya o balai bau jisu ujet ya judas banlong senran ladau jisu latib lupa bau judas unsade ya o balai bau jisu ula jet ya judas banlong senran jong o kajubab kalong ka bajrong bat ka poi shadu ka predestination ke jingjet lupa jong blai bat ka free will ka mon lat lo jongi nrengan jubab lengkot ya gani ke jingkeli ublay usen syar halor baro bat ka monjo kalong halor baro ki baro ki jia kat kum ke jingtmu ke jong ublay ka mon ke jong ublay kalong halor do bat kat ke baja ka jada ka mon ke jong ublay ndre ka ju ko poru ubre ulong laj lot ban le kat bomon la ka babhane ka basniu ublay la ayengi ka mon laj lot kata ka free will ujudas ulong lalut ban deyo jisu lani banum deyo jisu ujudas ulong lalut wat hakatu ko per Getsemani langan do ne nganum do yu jisu ne ngan chupet no ne nang tu hoi kila banu ba khauput hoi kila ban twet yang hadin kata nre ulong lalut langan do yu jisu na nganum do na marlada do yu jisu kalalong gumadino yo mdan manu ru ba penbor yu Judas ban deyo jisu wara Getsemani ulala ban jit ban chuyat no na kata jaka ladau Judas
Shimla di no yu Jisu ublay un thao da ka wai pat ka lenti naga benta ka jing yap yapli jong u Jisu halor ka ding na dan kiba song thu bakla kiba ang la da Judas Shim di no yu Jisu u Jisu num yap ag ding penakal bari bat kanum don kalat jing penim naga benta jongi namar kata ka jing le jong Judas kalau ko babha kata ka jing ong kalau ko babakla haduk kata-kata u Judas ulale eka kam ka basniu ladu Judas Shim ladi u Jisu u bele un jindala thau da ka wai pat kalat bayu Jisun sa narpna kum ulang kenya nagabenta ki pop jongi kabadon kam hang ni kam day manu badi manu bersyukur kabadon kam kalau ka jingyap u Jisu nagabenta jongi halor ka ding na kalbari badu Judas ulale eka ba pop ulale eka ba bakla badu plahi mau Matius arpun yusau ngala lepop ngala dino ya ka snam ka balui-lui kamat ka basabat ka bakhaddu ka jing bakla ka bakrautam ka jong Judas amdai bau dino yu Jisu ndrei ba Shim kala ka bamot bat ban pam pan map na ublay ka jing bakla ka jing palat ka bakrautam jong Judas kamdai bau dino yu Jisu Henry ka day ba tre ban kala ka bamot bad ban pan map na ublay ngala perkhat sibun halor kani ngalawat sibun kikot yarap halor kani knang banganum hikai ka babakla bad ngasong thu sai kedar bakani kalau gajing shisha baka jing bakla ka bakrau tam ka day bam tre ban kala ka bamot bam tre ban pan map na ublay namara ka ju kamit bau Judas ula dino yu Jisu u Petros ru ula len yu Jisu mdai tang shisin nrai laisin haka pelau jong orang ba lengdo Caiaphas bat mdai tang u Petros nrai shibun haka ni ka pertai kibala bakla ka jingim jongki kibala lendet no yu Jisu kibala le pop haka jingim ge jongki haka por jong jing penchitom ben ki don ki kristan namar bala chitom palat ka jing sha penchitom namar bala jur palat ka jing le don bor lo jongki kilo hoy ngam nget chu Jisu Ndri hadin kata ki kala ka bamut hadin kata ki pai shau trai haga jo kamit arngot kilan yu Jisu ndri yu Petros la yo map yu Judas Shim map u Petros la yo la u Judas la let chega jingjot kay ge jing per u Petros la kala ka bamut u Judas Shim kala ka bamut hoj ula pen pau bau sosi ndri Shim kala ka bamut ula lek pen pai ya ka pisa sigirang ba lengdo ndri Shim pen pai ka do no jong u show blay Shim plai ka pop ka jong u Shim pan map na blay haga jaka bon pen rit ya la dia khmat u blay ula shimno ya la ka jong ka jingim ula commit suicide le si la dula ap kendiat sngi tang lai sngi un ap ula la ban ye shem badu Jisu bala mi pan badu la ban pan map namaru Petros bala len yu Jisu ru ule shem yu Jisu bala mi pan ula pan ma bat la kentiu pat yu namar kata kamdei tang ka tu ka jing dino ka jong Judas ka bala penpoi dujok yu kade ka jing bam tre jong u ban kala ka bomot ka jing bam tre jong u ban pan ma na ublay ka bala penpoi yu shadujok la ki pop ki saw han kin sali par kat kayor la dingila le pop ya kanu kanuru habangi pai show blay daga mensim jong jingkala ka bomot bat ke jing aitilot ublay on map igi namar kata ka jing bakala ka bakhadlu jong Judas kalong bo tre ban kala ka bomot tre ban pai show blay ki breu teng ki ongalale bun ki pop ngalale shibun ki bapan sosi ublay ublay umla show ban map yanga renga kwa bane thu epi para ru dekat para bangai ki bapet link ba ka YouTube channel ublay u epi ublay ula ban map epi la philale yakanu kanuru la philaha hakanu kanuru tang ba pidon kam ban kala ka bomot pidon kam ban wan hau Jisu daga jingen wan menta ki para ru dekat hagani kami ke jong trai wan ban shim menta na kani kami ke bakentang ke jong u wan rengkat kakular bapin bats kemio Jisu hadu ko bakut ka jingem ke jongpi wan ban shim mentana ku ulong ka met ukris bala pen ken na ka benta jongi wan ban shim mentana ka kuri
kalau ka snam ka jong Chris ka bola ai na ka benta jongi ubleun kur khuingi ling bagani ka khubor na ka benta ka buram ka jong blay amen ngini batengi ka jing shakri ka jongi ublay da ka bangi ruai lang ka jing ruai ka bashispa nyu kendai bad dalar ruai gani ka jing ruai ka kerpat ye ki para nong syarai kita men basan ba e jongi bagin soba ban saweng no e gani ka jing tap e ka me hadin ka ta nga kerpat ba finum shong ndre ba fin sapai sha ka jing pla ka jing ki apostol bad ngin saya spell lang ye ka to bad hadin ka ta wat pat shong kat bangin ang yeng ngin duai ban pen gentang yok pu bad e ka khuri bad hadin ka ta ngin sa shong nga ai la ka jing im la snam kordor nga the ba phi pila ban im bad yo lat na jing jot nga ai la ka jing im ayu pin ai nga ka jing ruai ka ba shispa nyu pu kendai ke jingpla ke jinget ki apostol nganget hau blei ukpa badon bor baro unong thau ka beneng bat ka kendau bat hau Jesu Christ ukon batang marwe jong u utrai jongi ubalapun dau mensim bakhoj ubalakha nakamari thei sati ubalasha shitom hau Pontius Pilat la sa anarpna yo ulayap bat latep yo ulahyar shakiriw yap ulami pat nakibayap ha kasngi kabalay ulakiw shabneng bat ulasyong hakakti kamon ublay ukpa badon bor baro nang taon wan ban bishar
ya kiba em bat kiba yap nganget hau mensem bakhoj ka balang bakhoj chitelup ka perthai ka jing selok kiri khoj ka jing ma yaki pop ka jing mi pat jong ka met bat ka jing em bam jukut amen tengin ye duai au blei bok pau jangi bahabeneng yeng hakmat kini gidak kiba mela ai yang iling bau khon jumeu Jesus Christ ukpu bat ka khuri ban ngida duai ngida kerpat emeko trai bemen pengentang iki baro kibangi ngin pendap hagane ka por pengentang yu pastor badi kita men besan kibadon ngene ka benta ban sam yu ukpu badi ka khuri syaki reu dekot chong ka balang pengentang iki reu dekot kibade ban shim benta na ukpu ban naga khuri bangin yet yala de bangin sautu yala de hagaje dai jangi bat me pengentang yu ukpu badi ka khuri ko trai bala kilong ki jingmi nagi so jong kane ka kendau nri haba mela pengentang iki ko trai kin long hangi ka met ka jong Chris ka bala penken na ka benta jangi bat ka snam ka jong Chris ka bala penmi na ka benta jangi halor ka ding na kalbari to kurkhu ko trai ya ka jing pendap agani ka por kan long ka bura meme kan long ka jing tai jinget yingi ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haka kerteng ka jong trai bat unong penim jangi Jesus Christ amen so baban shong kaktien ke jong blai ko ongkum ne na bangala pediang na utrai ya ka bangala IT pateng rohapi bau jisu bau trai hakata kamit ka bala dino yo ula shim yo kupu bad habau la langu ula kedia baru la ong to shim pi to bam une ulong ka met jonga ya ka bala pen ken na ka benta jong pi to le ekene ya ka ban ken mau yanga padahagani ka por mangaru kumu syakri barit jong blai nga shiminuk pu daga jingsau tho bangalong unong pop ubakrau ubadon kam ban yo benta ya ga jing yap ya pli ga jong jisu daga benta jonga tu blai ni arab nga habanga pendep ya kani ka benta ka bakentang Jisu ong kini kalong gamet jonga kabala penken na kabenta jong pi tule pi kini ban ken mau yanga Jisu ong kini kalong gamet jonga kabala penken na kabenta jong pi tule pi kani ban ken mau yana kumjo ru ya ka khuri hadin ka babam jamit udaong kani ka khuri kalong ka jutang ka batmai daga snam ka jonga ya kani tule pi katnu sin ru ba pidi ya ka ban ken mau yana padahagani ka por mangaru kumu syakri barit jong blai nga shimi gani ka khuri daga jingsau tho bangalong unong pop ubakrau ubadon kam ka jing sat kepada ka snam ka jong jisu to blai ni rap nga habanga pendep ya gani ka benta ka bakentang Jisu ong kini ka khuri kalong ka jutang batmai daga snam ka jonga to le pi kani ban ken mau nga
Ujisu ong kini ke kuri kalong ke jutang bertemai kepada kesenam ke jonga. Tolek pi kini banken mau yang a. Namar katnu sin ru ba phia ba mi nu kpu bat phia di ye kani ka khuri phi pen pawe ka jingyap utrai tat anda unwan ki para reu dukhat baro nga khot ye phia kani ka por bani shimta naga mi ka jong utrai ki reu dukhat om tang jong ka balang mauro enrei ki reu dukhat ki bani ki wei pat ki balang ru sobha ban long la loj ban shim naga mi ka jong utrai kani kam dei ka mi jong ka balang presbyterian mauro kani ka dei ka mi ka jong utrai bat pidon hok hi ban shim bentana kani lada don hagani ka por ki bampat long ru dukhat lani ki badon ka suspension nga kerpat ba pin so baban up ya ka por na ka benta ba pin sayo biang ban shim ya kami ke jong trai ti ngin sayo ban sam no menta bat kat banang sam ngin ruai kini ki jing ruai iwe hedi ni wei san spa lai pu sao ar spa lai bat san spa sau po kendai ngej baro ki ru dukhat ngileo benta na kami ke jong trai tenre lada jia bangila kum ya yano haga jing sam yukpu lani ke khuri lani baro ar nga kerpat pinum soi e enre pen pini dak dakaba ra laga jong khti baro ngilayo benta na kami ke jong trai ngi aingo yo blai haga ni ke por ngi di shimta lang haka jing dua yo trai bar hadin kata nga kerpat igi temen besan bikin sobha ban satap no ya kani kami ke jong trai ngini yang lang baro ko kpa jongi ubah beneng to long ba khoi ke kerteng ke jong me wan ke hima ke jong me long ka mon ke jong me ha ka khando kum ba beneng ari imtai ke jingbam ke jongi rasni ke sngi to ma bringi kerengkang ke jongi kumbangi ri ma bi ke bele sngi to wat elam ngi chimpen shoiru rei sumaringi ne basne ne ba jong me long ke hima bor bat ka buram ro Allah kata amen. Tekini ke por ngini lumi gi jingai ngo par hadian bala lumi gi jingai ngo ngakerpa dia teman besan jongi teman besan IW kharsa no ba insngo bahaban sapan gantangi gi jingai ngo tongin ya duai ko blai ko kpa jongi bahabning ublai ubakrau ublai badan bor baro halor ke bening halor ke khando utrai ki mer utrai ki men sim ke jingim ke jongi nyango ime au blain mar mamelari melasumar ye ki jingim ke jongi kumni kumbangi long da ka wei ki sngi se ka wei pat ling ba ki ni ki lai tli ki quarter ki balalit no jong ni ki snem ar jar ar pulai la shisha a blain la ya ding ba ye ki at ki them jong ka jingim la shisha ngila di ban ye kendo ye ki jingpang ki jing sidom ha ki por la shisha ngila di ban mat ye ki sngosi ke khuslai ye ki jing jao umat henre au play melalong u play jongi ubala ripen em ye ngi kumni kumbangi long bat ubala kersan bor ye ngi kumni hadokani ke por nyango ye me ko kanrat bi ya ke jing krau ke jing ai bar ke jing isnai ke jome ya ki briu ki bejot ki barem bar ke nong pop ke bakrau tam kum mangi nyango ye me au blain ke bantala ke jong ke balang ke jome hang ni hamauro malakersan atrai be ye ki para bange na do ke baret ke ha ke jing seng khna hado ke balasan ha ke jing seng samla bar ke bala rang baru kum ki sakri ki jong me ha ka balang ke bala sedang ru atrai bi banang ya ha ki sngi gerta ke jing long temen nyai ngo atrai ba mela kedup lang yengi kum ni kemangi long hado ke ni ke por ka ba mentah nyai ngo ye me au play na ke mentah ke ni ke sngi ke ba krau ke sngi ke ba kentang ke ba kum ke balang yo ya ka ba ni sim mentah na ke ni ke mit ke ba kentang ke jong me naukpu bar na ke khuri ki balong ki dak jong ke met ke bala penluet bar ke snam ke bala jauh halor ke dieng pna na ka bantaban penim ei
ye kinong pop ke bejot ke barem kan rat be ye rap yengi baling ba ka bangi yo bentana gani ka mit ke bakentang kan thau thmai ye ki jing em ki jongi kan pen kan do ru yengi ye ki pop ki jongi bat kan pen kala ka bamut yengi i wei pai wei bangila au play ling ba ki sngi ke banangwan ban em ka jing em ka bakhamba ka jing em ka balla ye ka ban pen subha ye ka mon ka bakhoj ka jome da ka jing pen saj bor ka jome siem bakhoj jome ker khu yengi lang i wei pai wei ke badon ha ka ni ke jing seng ha ka ni ke sngi ke bla yo ban kner ye la ki jong ki kti ban sim ban ta na ukpu bat na ko khuri ya rab a tribe e bakini kin long ka jing pen saj bor men sim ya ka jing em ka jongi bangila banang ya de ka bor ka jome ye ki sngi ke banang wan ker khuru au ble ye ki kti ki bala yo ban no ha ki pla jing kan show ki ba ki rang ba ke la lum na yu wei pai wei kan rat ba e kila ai ya ki jing ai ki baki ki don dan apreng jongi ki balala ban ai si bon kat kum ki jingker khu ki jome don ru na apreng jongi ki balala ban ai ye ki ardam li ki bangi don ko kan rat be tu pediang lagi long ki barit kat no ru batu pun krau ye ki na ka banta ka burom ki jome to nangker khu atra ye ki jeng ki sem to nangker khu ye ki jing im ki jong im marwei to nangker khu ki kam ki kti ki jing trei ki jing ta bagian nang laban ai sega kam ki jong me ling ba ki por ki banang wan paro ker khu lang ingi kan radi wei pai wei ling ba ki jing sakri ka bangi la yo bagian yo ma dia ki jing pan thamai bor ki jong men sim jong me to sngo to pdiang ye ki jing dwai ki jing khot ker pat ki barin teramap ki pom ye ki rengkang ki jing thlot ki jing duna ki babon ha ki jing im ka jongi labai kini baro ngingu ngi dami pan ngi khot ker patru ha ga gerteng ga ba im ga baran bor ka jong utrai bau nong penim jing Yesus Kristus amen ngi penpau ga jing songo iki ashes ki bala lumi ki jing aingo badi temen besan IW Kharsa no bala pengentang ye ki ubleu nang kerku ye ga jing shakri ga jong phi ye ga kam ga jong o kumjo ye i Mr. Bayar Lang Wajri i blaylam jing ruai badi Mrs. Karin Nongrum Organis bad kini ki samla ki bapai ki bakmi ya ka neka jing ringdur khnang ban pen i ha ka YouTube channel jong ka balang lembat ki bai pat ru ki bai rap ban pen kre ga ni ga jing seng ubleu nang kerku ye phi Shuaban penwai na sudon ka ni pen sngo ngilai roi shishakum ka balang how much rus pa rupulai kira dukot kibawan ban shibata jun rus pa nyo popra menta ka sngi nyo spa san punrio gila nang ye kio gila nang ye roy ubleu nang kurku yengi banalor ke jingbon pa kibawan shigi jing seng sakramen ini testaru shaki be pat ke jing seng joka balang ban ngin jilliru ha ka jinglong rublei ha ka jinglong mensim to blei un kurku yengi lang baro ngini penwai ke jing shakri ke jing yo blei ngini ruai ke jing ruai ka ba arspa pra Perhatian ke ni ke jing ruai nga kerpat ye temen besan jongi temen besan PS Kanayor belong vice chairman juga balang in sngoba ban pelat yengi de ke jing kerku penwai syakal bari ngap hai ka khmat hakal bari sup mensim ke jing ai bat jing isnei ki penjau ke jing penem lom kalbari syata mensim leit ban re ke jing ruai ka ba arspa pra God
dong ini penwai. Pada kami ni samino nak yang kebakantang ke jome au blay. To isne ban kerku yang upai lang jome. Upai lang ubame melasius pa ada kedor ba kesnam ke jome. Upai lang ubame atrai melapasa. Daga ketien ke jingim ke jome kotrai. Bai melapasa yang i kumame basa kisan hajar ngot diksan teligi pu baki arteli ke doka. Bangin mi nang ni ki beriu ki beladap. Daga bor ke jong mensi makoi jome. Bai ki beladon ke jingkot jingmot jing jingim ke batmai. Belai jing ini kena kapor daga jingker ku ki bakan sai tam ke jome. Atau rai rubak jing ai ke badap yang ke badap kerhai ke jong terai bono peni bai jong Jesus Christ. Kejingit ba kebapela kemamayan kemenela jong blay kupana bom jiukot lem kejing selok kebapentingan kebapensyaj bor kebapen klan bor kebapen tmai bor ke jong mensi makoi kini kejing kerku jong kilai hawai blay ba em ba shisha kin shong kat bengi baro ke bi yang hakani kapor lem kita ke bamani ke basyakriyo blay ba em ba shisha nar mata shri ki bom jiukot ro amen.